Ka jingïalum biang ki trai bad nongñiah trok ha ka kynhun Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association, MCTODA, ha Mawryngkneng ha ka step 6 tarik Naiwieng 2025, ban ïa pyrkhat ïa ka sienjam ïakhih hadien ka jingshah kem ki nongïalam ba kynthup ïa u Bah Moslender Marngar, President, ka la ïa tyngkhuh biang bad ki bor pulit kiba la kawang da ki tear gas. Hapdeng katei ka jingleh ki pulit, uwei na ki tear gas u la leit dei bad pynthei ha kawei ka kali ba kit nongpang ba wan buh sha Shillong. La ong ba ki pulit ki la knieh ïa u shabi jong katei ka kali kaba wan na Jaintia Hills bad kham hadien la phah wan shaw noh da ka ambulance. Siap, siap, itu tok lai deh, lai, siap. Nga toh wa mut u buh bru wa kjut shani krim. Mana poi hini ha thaw ïakhih ki te da block mana poi hini. Te da tear gas noh ki pulit. Te nga lem tip de da te ha mih na poi kari mana mih da tip de i won wa ngat ha kani kari nga da piak wa ki yit. I mo ki tear gas kini hini tip de wat shabi la da em wa chim na kari. Ym ïoh de da ïa ha ju ka por toh kini wa chitom toh da kyrkieh ki da jhan ki. Da hap duk na u phah ïa ki da ka ambulance u liboh chita shini krim. Te hadien katto ni por da chem em kini ki paidbah wa chem inu shabi wa ong i chalti ngal tip i wa na him. Te da chem ki uni shabi te da wan ei ki u cha nga ha kini ki por wa kate. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.